Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka jingïathuh khana kaba don uwei u khynnah uba sngewtynnat bha ban leit skul, tangba u duna pat ha ka jingpule ka jong u. Haduh ba ki nonghikai teng teng ki la thait ïa une u khynnah namar ba u duna palat. Bad uta u nonghikai tuition jong u ruh u thait ïa u namar ba um da sngewthuh bha haba hikai. Tangba u don pat ïa ka dohnud ba un pule une u khynnah. Te ha kawei ka sngi une u nonghikai tuition jong u u la ong, hato pyni ki kti ki jong me? U ruh u la pyni ka kti ka jong u. Bad phi ïohi ki don ki jingbatai shaphang ka kti. Lada u don u lain ba long kumto, o phin sa long u briew ba riewspah. Lada don u lain ba long kumto, o phi dei, phin long beit u briew ba duk. Lane phi da long kumto, o phi dei briew ba shemphang. Lane da long kumto, o phi dei ki briew kiba shu malu mala kumto. Lane kumta ter ter. Te une u nonghikai u la peit ïa ka kti ka jong u bad u ong, o pleng, ka kti ka jong me um don une u lain uba dei ban ïoh ïa kata ka jingstad lane uba lah ban pule. Te kaei kaba jia, une u khynnah u la dap da ka jingsngewsih kaba khraw bad u la leit noh sha ïing bad u la shim ïa ka tari, u la leh kumno, u la ot nangne, u la ot nangne napoh kti jong u. Bad u la leit pyni ha uta u nonghikai tuition jong u, u la ong, peit ka kti jong nga mynta ka la don lain, te nga la lah em ban pule? Te une u nonghikai u la don ka jingktah kaba jur bha ha ka dohnud ka jong u bad u la ong, hooid, naduh mynta me la lah ban pule. Te hangne ngi ïoh ka jinghikai ba wat nym ngeit ïa kata kaei kaba ki ju ong, ki ju ong kine ki riewtymmen ki ju ong, o namar ba ka longïing jong phi ka dei kaba duk, ki khun ki kti, ki pateng bynriew jong phi baroh kine long kiba duk. Kumba ha ka jaitbynriew jong ki, kine ki Hindu lei, lada ki dei ki nongset jaiñ ka hiar pateng beit baroh kin dei beit ki nongset jaiñ hi. Lada ki dei ki nongpynkhuid pynkhana ei, baroh kan sa kylla syndon da ka jait ka jong ki, kin da tang jait syndon hi. Te hynrei ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam long kumta, namar balei? Namar ba ngi kham shaniah ïa U Blei. Te ym ïa kiei kiei baroh khoit. Te une u khynnah ruh haba u la ïoh pat ba un pule kumne bad u la long ei ei pat hadien habud. Te kumta wat nym ngeit than ïa ka jingbatai kaba ki briew ki batai, hooid ka lah ban long. Te hynrei lada ki batai ïa kaba bha, pdiang ïa kata. Lada batai ïa kaba sniew, ngan ong ïa phi, haba phi im hi ka jingim kaba bha, ngan ong ïa phi, wat nym pdiang ïa kaba sniew, pdiang beit ïa kaba bha. Bad lada phi ïakhun beit khaid, phi lah ban pynkylla ïa ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Lehse ka jingim ka jong phi kaba dap tang da ka jingtim, hynrei lada phi im ka jingim kaba pynsngewbha ha U Blei, U Blei u lah ban pynkylla pat ïa kata ka jingtim kaba don ha ka jingim ka jong phi, ban pynkylla pat sha ka jingkyrkhu. Uta u dei U Blei jong ngi. Namar kata wat nym shaniah ba, o namar ba ka kur ka jait ka jong ngi ka long kumta, ngi ruh ngi hap ban long kumta. Lada ka kur ka jait jong phi ka dei kaba shakri bha ïa U Blei, ai nguh ïa U Trai, ai kan long kumta. Hynrei lada baroh ki dei kiba dang mane ïa ki blei kiba thala, da dei kito ki bym pat long Khristan, wat nym ong baroh ki dei ki bym pat long Khristan, nga ruh ngam lah ban long Khristan. Em, ngan ong ïa phi, lada ka longshuwa jong phi ka dei kaba ïaid ha ka lynti bym dei, nga ong ïa phi, phi ïaid noh ha ka lynti kaba dei. Wat nym shim ba kito ki ïaid kumto, nga ruh ngan ïaid kumto, ka hiar ka raibi kumto. Ngan ong ïa phi, ïa ka raibi kaba sniew shu kyntait noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, hynrei ïa ka raibi kaba bha shu pdiang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Lada mynno mynno phim long ei ei, mynta phin sa long ei ei. Buh ka jingthmu kaba bha kum uto u khynnah u buh ïa ka jingthmu kaba bha, bad U Blei ruh u pynurlong. Hooid, mynno mynno um lah, hynrei ha ka kyrteng ka jong U Trai pat um ju don kaei kaei kaba ym lah. Bad shisien ba ngi buh hi ïa ka jingthmu, ngan ong ïa phi, ngi lah hi ban poi sha kata ka thong lada ngi buh ïa ka jingthmu ha ka kyrteng ka jong U Trai. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, bad wat nym ngeit than ïa kaei kaba la batai shaphang kine ki jinglong jong kine ki kti. Lehse phi sngewsih, o pleng, ka kti ka jong nga ka long kumta, ka mut ngan ym lah ban long kumta. Em, ha kyrteng jong U Trai baroh ka long kaba lah. Namar kata shaniah ha U Blei, wat nym shaniah ha ki jingbatai jong ki stad science lane ha kiei kiei baroh khoit. Hooid, teng teng ka dei beit thik te, lada phi peit phin ong ani shisha ka long kumta, hynrei phi lah te ban pynkylla ïa kata ruh, namar U Blei jong ngi u long uba lah ïa kiei kiei baroh khoit. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.